Ni tu pa ruh shano tip ke un wan ïarap lang ïa nga ban sait ïing. Mano ka? Dei tip thula kla le. Pa, phi leit man ka sngi mynta, phi shu leh dom beit. Kynmaw mynshuwa por ba ngi dang ïalang pat phi leh ïeit bha ïa nga. Pynleh ro beit ïa nga, dang ong kaei kaei ruh, dang ong ban leit thied jingthied ruh phi la pynthied. Phi ïalam shopping ïa nga man ka taïew ruh, mynta pat tang ban ïalam kai ruh ym ïalam. Naduh ba ngi ïa sah lang lei tang iwei chocolate ruh pynthied bha. Hait bha. Katba ka dohkha ka dang don ha wah ne ha pung, ngi la pynlut kano kano ban bsa jingbam ruh ngim pynlut. Hynrei shisien ma ka la don ha ka ruh, mano hi ba nang bsa jingbam ïa kata ka dohkha? Oh, haduh katta mo? Te?